Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Shongknor jong ka State Planning Board uba lambor malngyang ula ong baga board kan weng lani pensange no ya gino ki project ki bala pentrei da Meghalaya Basin Development Authority ki bomwan ra jing mentoi AA wala kataru uba lambor malngyang ula ong bagi don katto gani ki jing trei ki badon kam ban ai jing krisyan kumha ke jing ele ban penne pensa ya kamariang baru ka kamri jingri Shusho ni Shongknor ula batai halor ka project community led landscape ya ka bala mang tengka da ka World Bank hado laispa san pau klor tengka bantai penbha ya ki tolong ngi ba ka tugani ki activities ki ba ka MBDA ka shim kalong ba number 1 ngi hi ka don ka keen interest ha ka bidai bat ka environment ha ka ban thongding thongse ban pinitan ban penjangam biang ya ka ngi mariang bat ka bar kalong ba ka support baka MBDA ka ai iba kilapun siya gini ki jaka ki ba yo ban regionally ki babun ba ki longyeng ki ban ki thainong kandong ki yo igani ka support but ngashkwa ban kran pi da bashay kalong ba natangilap wat ya ganu ka na pring jong kini ki flagship program ki ba ngilap baga don ka loopholes ga don ka jing bam pantry kam hok ya ka kata ka rai ka jonga ka ba ngan hap ban simbit da kawi ka steps ka balong ka ba kalong ban duwe namar ba dangdan ki ki bang ko ban kren hani por ngai ngai shu up tang ikani ka por ka ban poi ikani ki bnai ya ka bang inyo ban highlight ban submit ya ka white paper kam dei ka basuk ba pinong in submit no menta white paper ka simpor ka to kani ban hap ban yo ban identify ya ki activities ki ba ka MBDA ka pentrei kam but kawai kalong ba ngashko abani thu ipi lamba jonga community led landscape management project kaba nidang shudat banyo na World Bank kumba laispa sanpu crore kani kalong ban protect banyada ya ka jingran no kom catchment areas ka bagi ko ti kani ru ngan shutu ipi mentang nidang identify kumno banla ban pantry kam hatu ki areas ki balon kam banla ki catchment areas te kani ki funding ka bawan da poka World Bank te kata ka menta ka bakini ki flagship program bi jungi pangibu Ahmad handai ki ki activities mila pesang ban penduna ban cut shot handai yamata hi ni simba kumno ban preserve na banta ka jing yada ya kani ka mariam ya jing terkhong jong ki khando kumno ban wanra abyang ya ka bagan long subo biang khandau saisien na po gani ka bri ka jungi te ngaso na kaliang jonga ngasuko aban franchise pi kalong biba ka white paper kan simpor hadu banai December yang bangan yo aban summit mentang itang prepare kamot hangtu ngin salap yiki loopholes yiki jingtuna ya ka government kan satik a call halo jong kiniki programs ki bangan sa summit ya ka white paper Shongknor jong ka Meghalaya State Planning Board ula keren company aru halor ki wei kimat ki bagani ka board ka simkhia ha ka bakan le IT da ka dorkhas jingterwa ban ai jingmut sha sarkar ka wei na pedeng jong ki ka dei halor ka phang ka bai dei bat ka koi ka khia ka kamrep kamriang kumjo ban bo ya ki yo delang ban kentiu ya ka yok ka kot jong ki nong snong da ka ba punya renti ya ki dor ki mor jong ki marrep Sakawai pat ka phang ka ba uni Shongknor ula banjur ban wanra hakmat ka sarkar kalong halor ka surap ka lenti ka sengken ban kham kloj ka lej gawan bat kumju ki jaka set kali shushu uni Shongknor ula kren halor ka dhengkali ka bala pun sertok shishayo pat ba baru halor drugs ujingdi pun buat ubla khata shishaya ka imlang salang hangdi bat ka health sector wala ikren bahana marba ngi ba hagajing pesang hagani ka jingya anti jong government jongi or ngisim khia bhai ka health sector kata te mla banlen but hagaju ko por kalong ba kadon ka shortage po kamtam po Garo Hills ya ka bang la kren hagani ka last review meeting bangawan mala thochu minister ngong ba provide ya ka lorry truck ba at least bakin yo ban transport ikto ki medicine ka bagi habat kit banra na po Guwahati kum siya po tura manhapkit siya po QQ deki jaka ki bagin haban stop i tawai then rai yaktar yamantang try pitip baga fund position ng state government kalong
ngilang naga crisis tamba ngele iban result yung nika crisis dasi hati jong ka nika option of rhetoric mantau benaing in salaban move forward bende bias po New Delhi ani kren but central government hakabide but ka fund allocation te kini de giwe gi bang ai ba hati bang ayo ban wan yu kuchat hi ka review meeting po Garo Hills te ki district health medical officer na ki district bope tapos ko yung ka burden na ba hatu muta ka don tangko i ka truck ka bukit dawai si po jungi district bope po Garo Hills te kamot katawai kam poisu on time teng gidang ki case emergency mla shuman sumar naman ba ko i ka kali kit dawai ya baro ki district te kani ka ba la bu sha ki jing ka ba khraw kumno ban poi ban deliver ki dawai ka bi de but ka agriculture kumno ban yo ban stang igini ki lay-by market ka ba encourage ki farmers namar ba sayo menta ka agriculture competition tenring I menta lamba jong ini ki lay-by market ba ka agriculture ka sedang ban initiate for example ngang te ka sedang katukan ni ki yo apo identisin ki ni ka ba sponsor ka agriculture tengi I kalong successful but ngihap ban susur dan sadon ka bangan second to you menteri badi pe ya ka agriculture ka bidi ba kumnong inna ban support ya ka price jengki marap jengki namar kumbalong hadimenta kamot ka support price kalong ka ba isnay kinong rap te kani ngakran ya ka agriculture but hadimenta to ka jing 4 kilo ka jong ki nong simar hayo kadang beteng te nrai kamde balong kupta te dei takdaw isa encourage ki brer jungi bakin bu igini ki lay-by market but ko ka proposal ka bang kwa banwara menta kalong ban wanra ya ka cold storage ang te apo ki in identify ki areas ki balong important ki bakam khan ba ka liang karep karyang te khanang ba nada ka budor ka baki ki so baki wan khnyat kini ki brer na bar na kalong kumni katong kapor ko bang ngim danjor wan asam teng asam danjor kami nang ni te haba kami ani kamot kati ka benefit iki farmers ki jungi te haba kati ka benefit kamot ni sultanat ba kim kinong rep tenrai ko basi kalong ba kini ki middleman pat ki khinyat ni gador ya kini kinong rep pikimdan options nomor ba kambiang ka jagapu ko biang ki badi tuman tu bani ada dor bukli ki bansin nomor ba dai upod na mother effective hi one slap usni tang shu shop rela do te ban wan ra shu yiki cold storage ki mobiang khamtam hakite ki thanjungi ya bang I ba ka la group ha ka rap ka yang ka jungki paiba ti tai di we initiative ibang la shakmat but shen kan sedon ko ka bang in sa launch yang bagi khat kani ka anti hail net ka bang la shakmat but ka Ministry of Textile bakin tip ya kata te kan support ka Ministry of Textile but ngadang kwa banya panbei hi kan sedon ka meeting but ka agriculture department ban support no nomor ba ka thanjungi ngi ba sisin bawan uprea kamot mdan manum no banya dai ki kamot katu gamar ka baki lamut ban sei bande siyo kawan kan shop kamareng do bat ki do daki pho hajar te kamot mdan ba support temta pinang banyo relief na central na state government kan nungin ai relief teng kilit si block office daga bagilit si pusian ha ba khadu kiyo siya jatin ka kamot ka shongram ko to jinglet jungki banya ka bagiyo itui relief na po ka office yung video te data ka markata so ba ikwa ba kani ka ban introduce na ka anti hail net ki khat kani ka anti hail net kalong ba ngalap hapo Himachal Pradesh hatiin bangawan ban survey bandan meeting bat ka government of Himachal Pradesh nama ka Himachal Pradesh kadi kuwi kablong kum syangi sini kalong rilong but wang kumno ki im kinong rep hangti ki im ki ong ba nagawan kuno no jinglan shop jong phria ki marep kimdu balai ba ka government ka aila ignore rep ba ka ai subsidy kini ki anti hail net kamot ki ada no phria ko kani kin haban care hi chakarap te kani kadi wi ga thong ta ba ni bu hakmat
mga kumu chairman jong planning board ba lakumno nginyo ban introduce ikani ka scheme ka thumai but ka ba kham kong san kalong ba askwa ban kan pi ba kawai ka problem ka ba kibon bha kini ki long yen ki ba isna yaki kiyo ikani ka housing scheme but kane kadai nadu ki 90 adu 95 but don gilong yen ki ba wan ki yen bistam kimla ban pendap ki yen nakadaw jong ka jingdu jong ka kam ka jam ki buon ki nong rap ki bayo ikani ka scheme housing scheme te nga sim mi kani ru kawai ban pentikna ba ka government kan waive no ya ka loan jong kini ki patba ki bayo ya kini ka housing loan hagis nam 90 91 up to 95 namagi ba what ka central government ru ka waive ki ki loan jo ki nong rap ki to ki bam lashu ban siyo te kani ki kawai ka thong ka ba bu ahmad ba lakumno kini ki breu jongi ki ba layo ki putan banta ha to ka housing scheme ko ki yo but nga pa ni ka file kila pan poisa nga naga housing department nga nang study ka but ngan sa ay ka submit ya ka proposal sa po state government ba kin waive no ya ka problem ka ba ki breu jongi ki face namar hadu menta kamot ya ki patayin jung ki katang sabay bat ka housing department kim pat yo an sim sila de tiki kimik pa ki buon ki pamdan shu apo ne ka sla patay tiki khon ki sem sita menta kyongin ni kwa ito ka patangim yo te kawanra sipon ka chinge te din makata nga so ba ngan urge ya state government ba kumno ngin hab ban wave ya kani ban plat na kani ka ram ya ki pat ba ki babuon ba dang buon ba kapo ka state jungi ki badang sa ya kani ka housing loan te kiwi ki banta nga try ki badang buon nga namla ban narid lut hang port and ray tang kita ki points ki bang squad ban I can did but ka ba kham kong san kalong ba ka road connectivity ka kuwi ka ba ngaju kan brabor but supnat ba ikani ka barik mentang inang khat iki party ki ban one ban aya ka expression of interest ya ka ba inla ban patrikam ya ka ti ka barik point hoi nila invite menta tamot very soon ngin sala ban take up kaniro ka kuwi ka achievement ka ba radba ka ba in kham pan suk ye kom ya ki kali khamdan ki parking facilities ki bha te kini ki phi kawai ki problem kalong ba ngala ong barbor bang idon kam ki ye ka ling road kamot ban is ye ka traffic congestion kani kamot ka dei lamba jong ka PWD department tinga so ban pan pau phi ba ngila ya identify ka to ka nitli ki ling road ki ba ka government ro ka sim khia ya ba nga shuanuk sa kadai kawai na po liulang pamlakray to ringi masya po gate yung Air Force kaban mi siya po Sanmer tinanta aton sa kawai kaban mi nang nila po light court to Kremlin Fall kanina swimming pool ni Shimalki katuro kadai kawai kaban ng kamaha ka Ling Road but kumta kiwi kibanta kiba idang ya penbet te kabidai bat kani ka jing jalay jong drop sa po kajala ka jungi tingi so sarong ban ong kandit kalong hadiyan jong ka jing simkhia nakaliyang government bat kumjo nakaliyang jong ka police department ngilala ban control sibon te henry ban kut tang so ba kampat biang bat ngala pha ya ka note banginyo ya ka rehab center ka ba run daga state government ngidang invite yaki school ba phe begin one sa ga mi jo ga jekren kaya kani ka state plan bo ka sakhat yaki head of schools namar ngilabu ikani ka banta nai don gi ba pensmo don gi bang kalang positive don ko negative namar ba ka problems galong ba hangdukin station kumnogin adjust but nai ki khna gi bawan nakino ki areas ki bagiwan but kumbalong himanta kamot ka kidan gi bawang bala da wanra da ka bus kandang long mo congested maka he layar ada ong hi ban bu bus kamot baro schools po shilo kamot da ka spatly but da pipet taman taru ka jinglong jungi khasi galong ban pha igi khon kikti da ka bus kikmi ki pakisanot tawi ko ba ikwa hi banda hap banyo banibo namar ba kampat long kum support ki metro cities
Arba kabiang garukom setting jong tu ke school. Labiang rupa adon lupa ki ban accompany ki, adon lupa ban take care ki kena. Kamot hak tu ke area kita ki flat system, katungut kita tu ke school, katungut kili hang tu kau kasuk. Te hangi ini ngilong scattered, ngilong bait ka property la jong bait. Te kani di koi ka problem tu ba kawan ra jinge ingi menta ban perkhat. Ten rai ngin sa persiang ban don ka meeting bat ki heads of different schools yang apa nginyo banyak thir ya kani ka benta ba kumno ngin kham pundunano ya kani ka kom ibu school jung ki kimik pa ya ki khon tinga so ba ngin saiwan hangta hangta ka platform but kawai kalong ba ngidang ngala invite ya ki expert ki ba la ju plan ya kani ka kom bat penya ya ki school bus na ba without planning inum la manong himta government kanong introduce school buses kamdai ka basuk sitom ba na kabiang ka timing libu kanu la piong school bus baginrong school bus kum sipo wangdo kinrong school bus kum sipo rasam thia kitang ka phangin don pi te kum hangno bantrop na ikin pick te kataw ka puchinge ba kastom ba kata tinga cranbait kat kum ka report ka bang ngayo te ngindang ban haban walk out di kata kamot sistem ngin haban ay ka white paper jong ki project kibla implement nadu u 2014-15 mod mentangin haban summit what is white paper gamot banyo na details jong programs kibala implement hapo ka state jongi nadu tu gisnem bala itu yaka MBDA kata di gawi te kani kati ka ba mansa once a month pat pinsa tip hiru hagasi bangali ban summit yakani white paper yak ba chief minister lakren hapo ko flow jong ka house ka traffic and mau lakren ong ba ke white paper la IT hapo chairman jong ka hapo ka jing penya jong chairman jong city planning board ban summit yak white paper haki activities ko fair ki ba ki pentri kamenta te by December ka target jonga kalong ban complete ban submit a white paper hanu kadon ki loopholes hanu gidan gijing tuna hai ki ban hapanda hangtang sa simig decision ba ngin duwe ikikatu ka neki program ki ba kila ya chakmat kata de ki ka thaw